Aga jingle kai semi final jong ka US Open Cup kabade ka tournament football ka rimtam jong ka USA hapre ka kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami Persia ya ka Cincinnati kabade ka club baklanbor jong ka MLS kabadon hakli du jong ka mid ya point haka Eastern Conference kadba ka Inter Miami kadon sya try du jong ka mid ya point haka Eastern Conference haba pai sya ka jingle kai semi final haka kila step ka Cincinnati kalayo shua ban penki jar nengkong tang haka minit ka bakhat pra lengba Luciano Acosta ubade player nakari jong Lionel Messi ka Argentina badele magana ga shigol jong Acosta kirang ile kai jong ka Inter Miami ki claim la shu ban siukul yang hadu bukut ka 90 minit ban riu minit ka additional time haga jingle kai haga kelamit ka Cincinnati kalayo biang ban tap ya ga gol ga ba ar lengba Brandon kata haga minit ke basan peulai bad ya gabol lai rapen bu do erais bad dele bagi ki argol jong ka Cincinnati la penlong ya ke Inter Miami bagandon hapdeng ka jingdu jingerman Henry Day haga minit ke ban riu peupra ke kenhun jong Lionel Messi kalio ban tap ya gol ke baningkong ke jong ka haga ne ke jingle kai lengba Leonardo Campana ubade nakari Ecuador bad ya gabol lai rapen bu daga free kick jong Lionel Messi Henry watla ka Inter Miami kayo ban tap ya ka shigol kadang don jingma namar ka Cincinnati kadang tam shigol ya ka Inter Miami Henry hashwa ban kut ka additional minute ka bah nyau minute kata ha ka minute ka bah khandai peu plus nyau ka Inter Miami galwan pai biang sya ka jingle kai ha ka bagaliyo ban tap ya ka gol pen ya khai lengba Leonardo Campana bat ka ne ka deru ka gol ka ba ar ka jong u ha ka ne ka jingle kai bat sa isin ya ka bol lera pen bu biang da Lionel Messi Bad day lang magkini ki ar gol baro ar teligi kenhun ki yak haj hadu bukod ka khandai pe minute bad khandai minute ka additional time balahap ban penjalan ya ka jingle kai sakumba lai pe minute banrai mano banyo banrong sya ka final jong ka US Open Cup mental snap bad aga jingle kai haka extra time ka Inter Miami kala yo yang ban tap ya ka gol pentam haga ka jingle kai lengbau player substitute jong ka u Joseph Martinez kata haka minute ka ba khandai pe ulai Henry haka minit ka ba shispa khatsau ka Cincinnati kalayo biang ban tap ya ka gol penya khai lengbau kubo bad day lengba gini ki lai gol baro art legi kenhun ki ya khai hadu bukot ka extra time balaha ban ra sya ka penalty shootout ban rai mano ban long kinong job haga ni ka jingle kai bad day haka penalty shootout ka balakan jat mar san ngot ka Inter Miami galala ban penlim ya ka Cincinnati da san lasau bad lengba gini ka job ka kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami kalayo ban rong sya ka final jong ka US Open Cup